Ni la katta snem te kpa la ïa shong bad phi. La thied noh da ka siam la long. Ba leh na ei kai ki soh ka jaka ki kba. Sa kawei ruh ka siam ka ai jingmyntoi te kpa mynta. Phi tip em ka pylleng ni mynta 20 tyngka te kawei. Tang ba kpa, sa leit pyntyrwa lem ma phi seh tu ki pylleng namar ba ki lah bun palat te. Ha? Ki pylleng? Te la ïoh pylleng na ei kmie phi pat tyrwa sa ha nga. Wa, ngi la ïa siar katta te kpa ngi la ïoh tharai. Khamtam ni lei tu siar wa jong phi. U kha san ni tylli shi sngi. Teng teng lei u kha kat kat u sngewman. He? Kumta se? Hooid keiñ, kat ka jingstad jong nga ruh te. Ha u tu siar jong phi nga shu pyndep te kpa. Shim ma to, ni u siar wa jong phi. Ni Kynrad. Phi kha pylleng kumta se bun tylli shi sngi. Nalor ba phi dei u siar shynrang. Sa ka kha kumta. Nalor kata ruh. Sa hap tyrwa pylleng ïa me.